pat kemit besuk kemen di baro kiba pek bahai kan kai YouTube sun jonga kiba kerjaan bahai kan kai YouTube sun ya kan kai YouTube sun jonga bat kiba persyak bahai kan kai YouTube sun jonga ti anta kemit ke jing puli ka na ka sam hi Henry ka na ka ju ka bang ada pelaj na ka sam ba sis pakat kendai ti Henry ngan puli ya ka jing puli ka ba menem step namar menem step ngabun kam ngamla pelaj ti ngan pelaj no mentapan na kadina ka kitab yung job na kalnong ba khat nhiều ni marok ba khat riu ngala ada pelat kadina ka ju hi ka tien khaman job uot akhmat ublei kadi ka ju hi tang ba ka lenong ka ba khat riu khat nhiều kadi hi ya ka ju ka ba job uot unam akhmat yung ublei ya ka jing sngo saja ka mensim ka jung ya ka jing sngo syampap yung ka mensim jung ya ka jing bom sngo yo jing suk hak mensim ke jung dena takadaw ba syam lahun hak kata ka jing syam jung hak halor ki baro takadaw sa uut akmat jung ublei wiam uut uduai mo ukerpat jung ublei ti syua bangan puli na kanika lenong bakhat nyau jong ka kitab jung jom ti nga sukwa ban pasat jingmut hapi ki khon kabri hunyu trap paro ti ngan ong kum ni ba kumalaja ke jala jungi mo ladanging borobor ngajuyo sngaw bha ya kita kicing perta ijeri ijat benriu na kabenta kari bar kejat benriu handrei nang ya bisni par pararong ba nang ya kentho par pararong ba te kumno ngini teli mano ban i ya kari lada nging nang don kata kajing iben yano bat sngaw start yano kajing kran ki ong ba ijri ijat benriu to la datang kita kenong yelam ki ijri ijat benriu tel da yang ay phi ki rupat ba baro khoj ngimderi ki ba ijri ijat benriu te mano ban kersian ye ki habaki ki sngaw bi tang maki ba ijri ijat benriu te mangi ki paj ba ngim ijri ijat benriu tingin le akum no pan tel da prarang ba hingim ya sngaw thu ban ekran ye khana kamdon jing mutte bangin ya ong ijri jaj benriu nangkong to burom syua pararang ba to ya sngo thu syua pararang ba na ya iben pararang ba pidon hakano ka seng pidon hakano ko balang pidon hakano kanyam na ya keren ya kita baro khoj klet chuai kata to kan ma syua to bu akhmat ya jaj benriu namar da ka jing i hingi job ik perthei da ka jing ya skotho jing mut hi ngi job ik perthei da ka jing ya trailang hi job ik perthei ti ngin ya kran yu ya kata ka jing rit pa ngin ya kran li yu ya kata ka jing rit pa ban ngin ya ngin ting li yu habang yang hakanorim jong ka jing sisa ti deina kata kata ba nga lada nga perkhat ateng habanga kren skotho syampang ban ben pat nang tila da ki ben nga nei Henry da ki ben nga ki ben ye orang ba brio hi am tingangal da nga ben ye orang ba brio hi am te kamot pi ong ba ijri jaj benrio te mano ken ban ya trailang bat pi mano ken bar skap ek sur jong pi haba da kren manga thim skap ngaru jing kren jong pi ngam skap te ndon jing mut ayu kata ka jing pertasala ijri jaj benrio haba kajing ya i ngimdon kajing ya ngap lem don kajing ya pen ilem ngimdon tekan don jingmut ayu kata kaperta ijri ijat benrio te deina kata kadaw nga ju perkhat bah borobor nga semjing bah hakani ke jala jungi tang ba hakajing snotho jonga simet hi nga ong ba ukharli hi upen kelalang kenya ya kani ke jat benrio nadu nang kong kisngi kat hadu mentau nang pengkelalang kenyahi kejat benriu jungi daki ki jingle bertong ki jong ukharli handrei sa ukhar yong pat ukwa ban le jubor josti pat menta ban kam nung kentis ndon ya kabri ke besa jong unyu trap sa kale ukun kabri unyu trap sa kale ukun kabri unyu trap sa anna ki khon kabri nyu trap sa matla ki khon kabri nyu trap
sakelut kikun kebri nyutrep namar balai dangi pai kata kaliang hikai ukharli pai sakani kaliang hikai ukharyong Henry kabor sempang naladi ukun nyutrep mentabaro umdon shu kat siapa pai haka kim khai kat siapa pai kiu sejrong ru mkiu hiar siapo ru mhiar poi sabeneng ru mpoi syanurok kaksau ru mpoi sa haka hau tang kiriu simpang gila ban snutu ngan ongi pi ki kanarit nai komen slabla ara namar balei bangan ongi pi ya ke eka bangang ngakran nadu mensim nadu donut jonga wat kita kijing keren kai jong pi ban komen sky hakani ka youtube channel jonga ngan ongi pi pinom la jere kijing sajahi nga duai be hau blei ukpa jonga ba beneng ngong pinom la sajahi katnos ngi pin ben katnos ngi pin kan tho katnos ngi pin nang yai yalam bakla Henry kita kijing keren kai kita kijing peni jong pi ban kan tho halor kani ka youtube channel jonga anong em pinom la dalile ngan yai keren be ngan keren si keren hadu ba kindas ngotho namar ka kanung rem ka banga ngadon klam kento mano klam ong mano klam pa mano nga klam don ban tahiru bat kano ka kanhun ala dei kanhun balang ne kanhun politician ne kanhun seng barang nga ya hakamon bal kajing lai du kat kum ka hukum ka jong blei kat kum ka hukum ka jong blei namar nga i kajing thok jing syukur jong kinong yalam ni balai kim junut ban kedaukti ki keno panbani ki beriu banabar balai pim kedaukti ya kitu kinang yalam jong pi ki MLA kim DC jong pi bakim kran yei halor jong kata balai pi ki nak benta jong kitu pi perta selapat sngo balai ki ba ari ya kata tengah ngamtip pak ki MLA ni pak ki DC ni ki ban perta selaban i jadi jadi ngamtip tang mahendrei tang kawai ngasngau lengo hato ngi ba jong kabri hunyu trap ngim dei ki ba i ki jadi riu lojong ha juba pi ki ba hato ngi ki ba pat bom don bar kan hono kan hun sang bhalang ngim dei ki ba i ya kari ba ka jadi riu lojong ngau lengo iba deng do todong namar balei ngayu i ba yaki eki borok khoj kadei tang kacing yak kwa keni nam kwa keni burom bat yakat halor jum kita ki eki borok khoj la phariapat ya kata la divide ya kata dak damanur mano bapha banle kumtapat sa umdum pajba kajela hapor election pan tip su uno di brujung no pajba kat sababe kale er syata le hakabakut kumju leng a hanga marwai pan ngasulung a bangan im kini gejaka nga perkhat beong baro kilong balong mga Henry Kimlong danga keren mga kiadom dakren maki danga penpai nang khlut oho tingan le kumnopan nga tekemut ibadang do todong kemut don hok syu ban keren kipat ba jong kejalam mikhaliam don hok syu ban keren don hok bai tang kisang bahalang tang MLA tang DC mo ban keren tilada pi mia don kam ni kipat ba ikum yang uru pat ba tengan le ayu mga kata bot ngan le ayu ngan kita kijing ilang jong pi ngan le ayu mga ngan le song shit kita ki party kita ki kenhun balang la asngu jelep saban sengam le ayu yang iu pat ba ngi le ayu mangi pat ba pan syukang kato shupang kang kato klumar kli mangi pat ba belas ngi ngim yo ba
Henry kawairu klem seiso par. Kawairu klem yu ipat. Kaba penyo nong. Ya kibrio jungi. Kawairu klem yu ba penyo nong ya kaja penyo jungi. Kawairu klem pen I ba kan seiso kata kajing ele jungi. Pila ban keno har rukom yang amo. Henry ya ka kebangang keren. Tangki beri bos ngoto hikis ngoto. Sertok ubaduk, sertok berit baria, sertok unong belas, sertok uba bariat bariang. Mat laki kemat ya kita kinong ilam bastat. Mat laki kemat ya kita kinong tauan. Mat laki kemat ya kita kiba pertai jeri jat bendrio. Dei nak takadau balai bangam semila yu ira kani kejaka. Bahkan don kejing suk akan ini jela. Dei nak takadau bangangan hapan pulia mentaka miet. Naka kitab jung job habaka dei menem step handring hapan pulia mentaka miet. Tika keba nganga syam haka jing sngutu la jong bat haka taka jing syam ke jonga haka jing im ke jonga. Nadu kat san snem kerta hadu kat kini kisingi ngai jai bela handring ngam that ngam jerem. Ngam juot hiru. Bonsin ki keren ki brio har kom ki keno. Handre ngam lalong brio balik rany. Namar balik ngatre kakam. Handre kita ki bapen le ranya nga ngam tip yo de ki riu jaitu belah. Ai ibadang do todong kan no kakam ru intre ben. Klem jing le rany bat im ju that ju jeram sundon. Kita ki ba ai kam kin benot kelayanga. Handre sisien bakim lehok lani kim siuhok ya kabainong jonga ngayat la kajong kalanti ngayat hakajing lai lut la jong ngam jude ubabho yano don hiru mano balak bantit da kaspa kapho ya ke kabanga don hakajing mut perkat jonga bat hakadonut jonga handre tang ublei batip nga im haublei ayap ru haublei pinomla hiru bantit do ya kejing im jonga tang ublei uba ai ublei uba sim ublei kejing yap ublei kejing im nak bentak kejing im jonga handre ngam don ie hang ni perthai pia keren nak bentak pisa don dor khamat jonga ngang kerdem dak sla kejat jonga namar bab balei ba phim yes ngotho pia keren nang ang pelat kejing jeler jung uthli banang ang ka along sep pelat Sngau kumba pide ublei jonga teng haka jing comment jong pi nga sngau te kumba pide ublei jonga phim tep de la de pin poisan rok hakso bon sin ka jing kran nang ang ya ubrio tangai kendo mar khmat empat e kendo handre la batai ke ka jing im ya ka story life jonga la ne ka jing im jong ka jing im personal life jonga ya ka jing im jonga ya kejing im basisha junga bat ya kata ka im lang salang ka junga phim sim latip handre phi batai pade thik kumba phitip lut nadu hadu wai nga ong khun karngai ba pham yori shu hakadonut yung ba adeng papa siaw na kandong nari dan penyo sngau haka skor jong badang handre ibadeng na kabanta karangai ilong ibak telut isngap tangi kasur ke jong ublei sto dei na kata katau tang kiriu sampang hi bat kiriu kra perkat kin skutu namarngan ong ipi kat hadu mentah kani khlimat keren mano runung kentho babun keren ni ka badai ru kentho keren ni ka balaj ru kentho keren ni ka jing sisa ru kentho keren ni ka pap ru kentho hangno pinyo kum kani kajala batip brio tip blei kajala ka batip blei tip brio dei na kata kadau ken bangas ngau lengo sangsot ya ki ba ap khmil inti ya ka hok handre wat do jingkerman namar bo blei don kat hakani ke jaka ngam semla ban ong bit baro khot ngis niu ngan ong yapi de ka jingsha yalam bakla hakani ke jala bangi salong kumni ngamla ban keno yano ngatip scam baya kata ka bakila ong syatai syasep ngi kade penban hang ni handre amdan mano bala ban mudur nga halamarwe
Ngasuyai mudur, ngasuyai kemi lenti. Ala no ken. Ba ublehi undapen isendon de kikam. Kenang ba kan igejat benriu hi. Kan kunghu kan ngej bat kan nom artatin. Kata ka ei kabanga ngaduai ngakerpat akhmat jung ublei. Baladangi don tang kendiat ru. Nginom tieng nginom ri. Bat ngim nom don kata ka jing artatin hakmat jung ublei ukpa uba beneng. Namar hakajat benriu jungi. Habangi duai ngi kerpat nadu kilong suaman sua jungi ngi skam ka jinget tang ha ublei. Om don haki ta kiwe pat kiblei. Tang ha ublei. Tang ha ublei. Dan kibriu ki ong be ba ngapule ka Bible kade ka bathok di kibriu. Lada menta ya ki jingle ki jing kampat kita ki dustur tup dia. Lali ada ublei se. Lali ada ublei se kita ki dustur bro khoj. Lali ada ublei se. Piong bai ka Bible atho ada ubriu te kamut ka dustur ru kamut ali ada ublei se. Kabalengo bangin ya keren ya kata ka jing start ladangin ya tai. Nga ting habanga perkan nga sngo ba kajingkran jong kilong suaman suajungi kalong kabadai namar dakeli piwan na ban penkut ya kita kentian ba keli ngiwan na beneng ngiwan na beneng kade gijing sisai ka ban penkut ya kata pinlet chai ngan let cha beneng piwan na ngawan na beneng kade gijing sisa kaba ulong suaman suajungi uai ka jubab ka bade namar ngiwan lang baka hukum ka jong ublei ngin phai ru akmat jong ublei ya ka ka bangiwan lang baka hukum jong ublei bangin kamai ka ji bangin traingin kta ngin penroi ya kani ha kani ka slaperthei lang baka hukum jong ublei ndangila de ble kani ka slaperthei ngi hapan ni ajing kenya kata ka jingle ka jing kam jongi hakmat jong ublei Dena kata kadaw ba ukasi ujubab kumni si kentin. Nyau trap mo ujubab kumni si kentin. Ngiwan na piwan na ngiwan na beneng. Ti ngap beneng penkut kumni. Pin let cha ngan let cha beneng. Sto. Dena kata kadaw ba kijing hikai ki babon hi. Ngan ong ipi wat junget. Ya kijing hikai. Jong ki brio ki banabar. Ladai dei ki karli ni ki karyong wat nge. Hanre tong nge halade namar ka tempul jong ublai kade kane kaman sim ka jong ajong pi. Lada pi bhana lade barakhot ke pertega bha lada pi sniu na lade barakhot ke pertega sniu. Hanre wat jusha baka jing arsap kan le trai kli haka donut kaman sim ka jong pi. Hanre haka ni ke jala jungi babon tang kiriu ba arsatap sudah. Pimla bansanya dena kata kadau bang nyimla bani sanya pramangi namar babun kibriu kiba ar sertap dena kata kadau wat ubarit bariaru umjusanya ibriu lejong balai ke penlong kumta namar balai kita barokhot kidei ki mensim basyong kejing bisni handai urang ba nadu nongkong umjudan kejing bisni dei ka kanthei hi bapen bisni ban dena kata kadau balai ke kelakang pong hangni ba prang ba rungi bisni namar ba dei ba ajat saka kami dina takadang syongkulai kapap ngan ong ipi ladang ngin ajat syokpa kan mau ha kiwe kijat benriu kin sakiu handrei wat hadu mantapim sim langit handrei ngangas ngutu ya kata ngas ngutu ya kata Dena kata kata bun kijing kentho Henry pimla bantip ngan ong ye pi menchua lada pialen ne pimialen rongang tip kita ki basencar ya kajala jongi barokhot kidei hi kijat ba asyok pa Henry namar ba kidei ki khon kirayot ngimbatai ya kata tim menta ha kesencar paj ba ha kesencar paj ba ha ka hadin ke jingwan yung trai sukres wong kumni kasngi ke bathamai bangingin perkhat kilat bathamai bangingin perkhat kadai dakaan kin kasngi
batamai ban perkan syaka jing im batamai ban pelak kalong daka angke kam dei shu da usum kam dei shu da ubom kam dei shu da kuli kam dei shu da ki kadei na kata kata ke bahang ni pede pertabe laka white laka sti la usum la uknam manu banya perkat ya kata laka white laka sti la usum la uknam pineng perkat ya ka da pinang ile ru klau kata nang jot perkat daka anken perkat daka anken om dei bang akan tho om dei bang persya handre nga I thon ya la ka jai penriu lo jong dei na kata kadau don kiri orang ba ki bo ong kumne yanga nai li hikai yanu tu hikai hala ka balang la jong nga ong em klem khai nga na kam ta ka balang la khai nga na kam ta ka jai penriu sto unam la manu ban yalam baklaya badeng ngan yap ru hang ni ngan im ru hang ni ngan ladaki ot ru ki prajat prakong jonga ki ba iben nga ki ba kan tho nga kamper handre nga ngan yap na ka banta jongki ngan im ru nam ta jongki ngan kran ru ka jing sisa handre om dei pa de bangan phai syakini ki kam jong ka perthai ki kam politik ki de na kam ta ka jing im ha perthai kam de re na kam ta kata yanga la khana ka banta bangan penbha hadu sirta kajing im jonga kat ba uble terkerat hi ubha ubanta yanga handre ngan pen I ya kan uksa ka babha kat bangang nang im ni sla perthei wal dangan sa kan tho ngam don kajing so pher e wal dangan sa ong kso ngam don kajing jauman wal dangan sa ong kumno ru handre kam don kajing babe hanga ngan yaile hiru kumni bun ki balango bun ki bakan tho bun ki bakran beng bun ki batim batla bun ki babangam handre ngam don jing so pher I Maria nga la khana ka banta kani hi ka kam ngam la li dia ngam la li manga te menta ngan pulien na ka kitab tung job na kal nong bakat nyau kaman sim jonga kala luwet kisngi jonga kilasep lapan kre ru ka jing tep yanga da shisha don ki bakran ben kran kho yanga ban nga chupet ya ka jing dom jongki to ba jamin mame yanga don mano uban ba khli namar jonga namar ba mela set ya ka jabieng jongki ban snuthu namar kata men omsha ya ki ban kerko uta ubashat ya la ki lok bandub yo ya kaspa jongki ki khmat ki khon jongki ki khmat jongki khon jong u kin sabrie ngala sha kan tho hagi brio baro bat ngala long uta ya uba ki brio baro ki kan phoj ki khmat jonga ki labrie banga khuslai baro ki dukhot met ki sa satang kum kasar ngiu ki bahok kila kemting balei e kan ne ubalului pan uki ir ya uri baman ubahok ubat triang kumba julong bat ubakut kti unang kham khlany handrai mapi yawan biang mapi baro bat hapdeng jongpi ngan omlap wat uwei ubastat kisngi jonga kiladap kijing perkhat but jonga kila pulom wat kijing angnut jong kadunut kasngi kala kalamit kajing sai step kalong kajing dum hakmat jonga kajing sai step kalong jingdum hakmat jonga ladang awat ikanyamra kum kayeng jonga ladang siang ya kajing thia ha kajing dum ladang ong ha kaliulong phalong kpa yanga bat ha uksan komei ni kokong jonga ha shu kajing kermen jonga manu banyu I ba ngadon jingkermen hato kani kan hiar lang bat nga sepo siol ni ngin yang ngam lang mu hapo khandau kani kaktien ublei kani kejutang jong ublei ngasngongu ya ublei
te pi baro ki ba pej bhai kani ka YouTube channel jonga manta kamit to perkhat to puson hi nala dia hi namar balei ngan ong ipi eki bangang ngas ngotu ngamla ban persai dut namar ngade ubrio ba em kumni hi keren pi ki bakran habanda biang kamlile yenga hanre kamdon hiru kajing snguduk lani kajing snguduk kha junga namar balei yang ala khanak bantakan nihi ngam sngau ye kata ba ngas ngotu tang hala dia marwe ngamla ban ya thu yano hanre ngai karpat yo blei bo un pelaj ye kani gejat benrio na ka jing sya elam bakla na ka jing sensyar jong kibor jong ka jing dom na ka jing sya te sya kum ha utelai jong kita kinong sensyar jon bor kumba la yelam bakla ha ka juk jong kikarli mentaru la yelam bakla kani gejat benrio ha ka juk jong kikaryong walada yanga chasin usipia lani walada kisin yanga usanaya usi ana usi tengka lani usi tengka pia lani arpia ngam judon jing sngawi ai handrengan ong yipi ba uta ya kata baro kejingkren jong kita ki bakren utip khambha ute yanga ngalong kumni hi marwe kamdon jing pher umdon jing sngo pelar ngayai pu samrakhi hi na kapur sa kapur ngan ong yipi ibadeng do todong yailong kumni hi ti ngamdon ai hanrei ladangan perkhat than ye kita kanang la bangan sukrwat da utman jonga kumni an sukrwat kumni namar kamdon jingbut yanga bangan perkhat ye kita ti to ai ba ke boro kiba na kabanta kitu kiba shida na kabanta kitu kiba apkmi lenti ya kajing phan na kabanta kitu kiba apkmi lenti na kabanta ka hok ya kajing bishar ba hok bat ya ka kaba pikmi lenti ya ka hok kaban wan no ublei kapur kamslam bat ya kita baro to ya apkmi lenti to scam tang ublei to mani tang ya ublei to duai to kerpat bat to kerku tangi kerteng jung ublei namar ngi bat kajing im jungi ngilong tang kajing phos niu ngan ong ipi amdan nai perkhat than ya kita kajing perkhat brio ban nget ya kita kinong hikai jung ki brio lani kita start science handai to perkhat be aka jinget ke jong phi ngi bat kajing im jungi ngi tang kajing phos niu namar ngi wanong brio ni sla perthai lang ba ka hukum jung ublei to le e kata tongu to dam tangi ublei to nget tang hau tang kata la biang na ngi than iki bro to scam ka jinget hau blei nadu ka mesim ka donut jongpi tang kata kala biang dakran kibriu nai pen phai ni ara chu ngap hala dia namar pitang pen phai ni kala jrong sngo thu hala dia nget hala dia ya ka ba finget tang hau blei nget hala dia hi ya ka ba fi ap kermen kmilti ya ka ba bha ka jing em jongpi to nget hala dia hi to duai hau blei halaka mensim jongpi khenang ba phindup man bha halakisngi ti tang kini kentien khublei sibon ni phi baro kamiet besuk kemen to ai ba ublei trekan rat hi uba nga bat phi ki bangit scam tang ha ublei ba un ai ngi ya ka kam ka jam ko bit biang ka jing ko jing khia ka jing i ka jing tali pan khmil ti ka jing kerku tang na ublei trekan rat hi ba un pan man bha ngi halakisngi tang kini kentien khublei sibon ni phi baro kamiet besuk kemen Kublai Shibun.